Kiseng balang nak Temri boy balalam khmat nak Seng Khasi Student Union Nongpo Circle belas nok di lang ru nak FKJGP HNYF RBYF kilong kmilong pa lembat ki kena school menta kasi kilami patba ringkat bat ki plakat ban pertashla halor ka jinglip boarding kha hakathan nongpo pat kadong riboy barok away kabala pencil tok bat penbitar ye ki patba nong shong shnong hakabana kaliang kiseng balang ki patba lembat ki samla puli kila yat hasurok nadu madan paham sim bat penkod ha office USDO ka MEECL ha umling kedai nakaliang kinong kren hakate kasngi nadu kinong yalam seng balang kinong yalam shnong kinong hikai bat kum juru kilong kemilong pa kilapan pa bakum kinong shong shnong ka Temri boy kidap da ka jing dukha men sim ban mat ika jing e naka jing du kha ka boarding electric ka balakta shikat dei kisamla puli kinong seng kam seng jam kadba ka bil kadang kiu arsud kum kinong yalam seng kila led ruban IT da ka dorka sa USDO ka MEECL Nongpo division bat kum juru additional deputy commissioner Kariboy padeban penbiang mador ka boarding electric bat panchem kia banyakran bat ka sarkar padeban penbiang no do 132 by 33 kV substation Hanongpo ban pentikna ba ka boarding electric kan ne Hanongpo bat ban shimru ya karai ban lek ya kandu ya menteri rang ba ka jela ban pen urlong ya ka jingdawa ban penyo no do 132 kV by 33 kV substation. Kinong ilang muni kipen pau, bagin shimmy karay, bagin kang ba iyak tiki atli ki office, kata ka energy ba kani ka distribution. Henry nasoba kini ki samla puli kita hangde. Kini kita kinong shimnti lani ki pateng ke jungi. Kum kita kinong ilam, masuk kinai por ke misial kintri stom kambasyu. Namang itip baka sorkar kan sadon jengut ban wanra ya ka substation ka basispa lai puar TV hangnya punongpo pentingna ban identify ki jaka ki batkena ki balong kita ki jaka ki bakloi menteri kam balada kimlong hakini ki ski ki bawan kini ki benai benwan ni pentingna basis long ni khang ikini ki atli ki batrik ki matri kam hanrei ngasopat kum kita kibawan hangde minang pasukai kapor nan perbena ba ya kini ki jingtho ngila da pentho bat ngaso banai da jingtho anamar tenteng ni ngida kren kibun ki breu ki sutna paskam here da jingtho kinyo e kapor ban pule hapo office le ne kinda barna shing ru nginai yo sub divisional officer jong kanongpo division MECL bat kum juru hinmi pa nang ni da ju biang ngajungut hi bangili IT ya ka dorkas la ka memorandum hante hapo office jong deputy commissioner Riboy district kabiang muntar bangin petiknaru balasay kasi gidon ka meeting bat unong mikmat jong kanongpo konsusi o ba Meralbon sim in ailang ya ka dorkas show bangin petikna bangin pedyo ya ka sispa lai puar kilobol hapo nongpo bangin petiknaru haka tayo banwan ngili kundu om yo por minister ngili kundu yo chief minister ban pentingna ba on penulong ya ka jingwa jong kipai ba shnong ka thai nongpo ba kmarja nongpo ya ka shispa life war kv but life like kv kubeshibon isno ban on ban isno khia do kata kadon ka jingsno khia ka ba ngin so la shu ban cha takadang ni haban ni chakmat ni haban support ya ka e ka ba ki khun samla gi jongi kisang balang gi jongi ngai kublai ka KSU ka balalam khmat e ka ne program la bun gi long kami bala bun gi samla ba ki hat ki barit ki ong teng teng la da don mano ba kham dom riang la ne ba kham thlia yong tik kom kalai nong po teng teng ni dom kata jisno sam khi ka ju ka por ba ha ju ka por ni sno dom balai kum bala kran mane da ki nong yalam teng balang ki bala kran chakmat kabil teng mo ko bam dei bang poi kala poi sabnai chakando ka ba kala pat ki penlip ka bamon ki penne ka bamon ke ka bala ja ha ka shipau tarik aso banong ba kun jonga ole x-ray hapo sibil hospital ngpo kasni ka baleng kong ale ndon lai kasim ka ba aru ndon lai to ni ki ba jam haru surok lese kalong ka ba khamsuk bangin lek banwan ni perkhat am ta kitu ki nong kendong ba pli ki bawan ma jingai ki ban wan ban pha sumar hane ko sibil hospital jongi tang na ka daw ka lai ken hab ad ki kanta but
ba ero na mata jong ki bikin wan jene no pon na kadau ka kali lana ki affair ka por ka mat ba kalak ta eki tingi so san do kata ta la ding perkhat hane ri boy jemi kum ka aspirational district jong ka jela Meghalaya berkawai ngisno batang bat ngisno rem ha ju ka por ba balai ngisha I kun swe ba ngisha le me na ha baro kilian namar ba balai ni ha ban ngisha kamat kini ki kena school kembal on kini ikai mene chakamat ha ga jaka bikin dan ha ki kamera kelas ki jongki ha ki jaka bikin dan ha ki kamera rekod ki jongki ki ha ban mesin ban tala na ne ka ha ne ka si ka bamta de na ka da ba kiru gidam ka ju ka jingkhia ka ba ku mangi baro ki pai ba ma shonong ha po jong ka ne ka no po ngisno bangi ha ban mat te kita ki jing e balai bahan perta hadu akhmat jong ka office jong SDO kitre yu ba kile yu apo office haga sibnai ketulop jungki palat deki hajar bat don ru bala poila balai kata ka kam office ko jungki kadai taman pas bil lane taman banpa se kita ki file ki jungki kim cepat ya ke jinge jung pat ba kam tam jungki kena pule bat ki samna pule haga dong ngathan ke jungi bat kumju hapo ka district hi bro kowei kumala kren shikman ke industries hapo ka district ka jungi kibun hadu kata balang ba garti ay kisnem mi baldat ngilapuru babun hi kide industries kibum syam la siu belait tikna bat kisharam palat daki klur batnya kita hatul kinur banlai ei balajai ei laradon kilongying kibum syam la siu yaga belait ka por go piang kila shawat bat kila du kalai ke jungki bat Nisyamru bangingi bawat ka ikut beremburam kaong bakal electricity kade is not luxury but is necessary kade berengkam ya upat ba kade berengkam iwe pewe hakaba kumlo ngila ban penbit penbiang ye kam kijam kijungi langi phai shagi betrei kam lajong langi phai shagi school shagi office kam ber kilon kam ye ta electricity